Mendang Iwan berpeja kene ke Jaka, walk way to the cemetery and around. Yes, beautiful place. Fasih simpat keblay ya pibaro kibapej ya kene ka video. Mentangi don ha kene ka sinong kabakarteng ka nong saulia. Kumbapitip ba kanong saulia kade kata ka sinong ha ka ba u Thomas John Ulawan hakasin ka panikong ha kene ka sinong ha ka ba ulaseng ru ya kabalang Presbyterian kabanikong tam ha kene ka rikasi jongi. Menta nginsalay pa sibet ya katay kaying manay kapaning kong tam hapo kari kasi jantia jungi pat mentangi wan hang niya halor jong uni ulum wan pay ya kajintap jong ka lok bay id jong u Thomas John to mentangi na pay ya kanay kajintap jong kalok jong u Thomas John. Tay mentang lapoy ha clear jong une ulum ha kacaka ba latep ya kalog ba i jong u Thomas John kaba kerteng ka ani John u Thomas John uday u missionary jong kabalang Presbyterian ubalawan ni kong ha kane kathan ri khasi jongi ha kapor ba dam sansar ki phareng ya kane ka ri India u Thomas John ulong ukpa jong udak abike ha ka jingkule ha ka ten jungi ngilong kipadon bok hadu kata hagaba ngilayo kum ya kineki missionary kibawan ban yarap ya kane ka than jungi ban ai ki jingkule ban penang ban start ban penkeu ya kane ka rikhasi jangtia jungi u Thomas John haba ulawan nikong ha kane ka rikhasi jangtia jungi ulaseng kiskul habun ba haki keleng jong kithan nong gendong jong kane ka than sora wat sabar jong kane ka state ru kila ulaseng bun teli kiskul bat kabakong sana do kata kalong ba nakabalang Presbyterian kila yo ka cingku hadu kata hakaba ulaseng ningkong ya kane kabalang Presbyterian ha kane ka sinong saulia kabadon kajing mane kadon hangtei kajing mane ngin salej sibet pan pej ya katei kajing mane jong kabalang Presbyterian kajing mane kabanikong tam ha kane kari khasi jantia jungi te matangin pej ya kane kajintap jong kane kade kejintap jong katengah jong u Thomas John kumba pilau iyang to in loving memory of Mrs. Annie Jones, the wife of Reverend Thomas John. The first Welsh missionary died on 22nd August 1845. She was the first Christian buried at this cemetery. This monument is erected by the Presbyterian Church Nong Saulia in 1996. Kane kada kajintap jong kamis Thomas John. Habang iped ya kane kasaudong saukun jong kasinong sora kalong sisa kata kasinong kapalakarku daw blay habang iped ya kasaudong sukun kano jing itinat jing pingat kacaka ngiped sete sa saudong sukun hakababun ki nong jingok kai jong kane kathan ri India habaro kawai wat sabar jong karir man kasingi ki wan ban ped ya kane kasinong sora kapai itinat hadu kata ped sakai kilum bai itinat jaka saudong saukun
poin kini kejaka. Dia perlu tentang apa yang yang wipon yang ingin dicai. Baik kena enjoy internet mo yang ingin dicai. Saya mentangi lapoi yang hanya ya kemat jong kene ka ying mane jong kabalang Presbyterian mah bakateng ka nong Kaulia Presbyterian Church of India established in 1840 kabalashna na du kasnem katras pasau kau Henry. kare ka chapel balashna na du mai pas baladana du katras pa Ndai kufra la slemba kare ka jing mane ka panung kong tamha kan ka khan kare ka si kan tia jungi kane kare ka jing mane ka ba u Thomas John ulawan bansnan kong ya kane ka jing mane jong ka balang Presbyterian nabaro ki balang ha kane ka khan ri ka si jungi kare ka balang Presbyterian ka balawan ban yu bijat ni kong ban seng ya ka balang jongki te ka balang Presbyterian kalong ka badan bok hadu kata-kata ba kilayo ni kong ya missionary ban wan ban sna ya ka ying mane ya pan sapyang ya ka jingej ha kane ka khan bat kari India jani pasisin ngilapoi biang ha kane ka jaka ma nilawan pej kenang ya kane ka kaying mane jong ka balang Presbyterian ka bani kong tam bat ya kane ka stisu jong u Thomas John kane ka bas mo ba tentang siteng teng lawan ban pek ya kane ka bas kade ka bas jong u Thomas John ya ka stisu ka ba tentang si siteng ki ong ka bas te hangning la pe nam ya ka durmat jong u Reverend Thomas John nadu kasnan kata pa so habe kasnan kata pa ka ndai kating don jong ha kan ka selak ka pake dei missionary uban kong balawan ha kan ka than kare kasi tan dia jungi mat kumba pilatip nadu kapor ba pirang sedang ban school suwa ba pinang ban pule pinang suwa ya u abike une u Thomas John ude pa jong udak abike langba ka jingwan jong Thomas John ha kan ka than kare jungi nilayo ban pule ya udak abike tengin snodon bok hadu kata-kata bang idon kiniki missionary ki ba Kloy ban IT nakapanta jungi ban penang pan start ban kiu ya kan ka than